U National Vice President jong ka National People's Party, uba dei ruh u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong, ha ka sngi Balang u la kynnoh ba ka jingphah shaw noh dang step da ki bus ïa ki nongshong shnong ka Lyngkhoi ka dei na ka daw ka jingtieng ïoh ba ki paidbah kin tip ïa ka nongrim jong ka National People's Party bad ba kin sakla ba mutlut. Haba kren ha ka jingïalang ïalap election ha Lyngkhoi, u Bah Prestone u la ïathuh ba ha lynti sha ka jingïalang u la ïakynduh bun ki bus ba deng da ki lama bom kiba wan shaw ïa ki paidbah na katei ka shnong. U la ong ruh ba ha ka jingshisha haba don jingïalang jong kano kano ka party ha kano kano ka shnong, dei ban ailad ïa ki paidbah ba kin ïohsngew ïa ki nongrim jong kato ka party hashwa ba kin rai ïano ba kin kyrshan. Nga ai khublei kyrpang eh ïa u Bah Deng Samlin, u MLA barim jong phi bad u candidate bad ruh u ban sa jop biang kum MLA ha ka 2023 ka 13 tarik. Khublei shi hajar nguh Bah Deng, ngi ïa poi hangne na ka bynta jong phi. Nangta u MLA nangtai napoh Jowai, u Bah Wailad u la ai ka jingkren ryngkat u CEM jong ka Jaintia Hills District Council bad kumjuh ryngkat bad ki paralok MDC nangtai na Jaintia Hills. Ki ïa wan khnang ha kane ka jaka ka long ban ai mynsiem ïa phi ki paidbah, ki nongkyrshan bad ki bym pat kyrshan ruh ïa i Bah Deng Samlin, u candidate ba don burom jong ka party NPP. Hangtei ha jingkieng shuwa ban rung shane sha ka shnong Lyngkhoi, te bun tylli ki kali kiba mih nangne. Nga peit ka lama jong ka bom. Ïa hynñiew ïa phra tylli mat ki don kito ki kali. Ynda nga la poi kham shnong nga ruh dei u lorni. Nga pyrshang ma lorni. Kaei balei kumne, kaei kaba jia? Namar ba ha ka jingshisha ma ngi bunsien, haba ngi long meeting kano kano ka party ha kano kano ka shnong, ngi ju pyrshang ban pynthikna ba ki paidbah nongshong shnong ki dei ban sngap khnang. Lada phi mon ne phim mon kam lei lei, sngap ïa ka nongrim. Ha ka sha dei kata. Te nga la pyrshang ban wad jingtip ba pynban nga lap ba pleng kita ki leader jong ka bom ki tieng thot thot ïa kito ki paidbah, banse ban pynbor ïa ki ba kin rung kruk hapoh kato ka bus. Namar ïoh ki ïohsngew ïa ki kyntien jong ka jingpynshai na ka liang ka party NPP, ïoh ki kum kylla kaba mut. Ka dei kata. Te hangne ka pynpaw shai kdar ba kane ka area jong phi hangne ha Lyngkhoi ka NPP ka khlaiñ. Kiba wan na kylleng sawdong nga ong ïa phi, hangne ka paw shai kdar ba ka party NPP jong ngi ka khlaiñ. Lada ym dei ba khlaiñ, nga tharai kin ym jin da la phah da ki hynñiew ki phra tylli ki bus ban wan shaw ha ka por step, bad kata ruh shuwa ba ngin long meeting ma ngi ka party NPP. Bad ïa kata nga ïeh ha ka jingstad ki nongïalam shnong, ki nongïalam thaw, phi tip bha ma phi ïa kiei kiei baroh. Mynne i Bah Deng Samlin bad kito ki rangbah na kane ka shnong ki la ñiew tang ïa ki kam kiba phylla kiba une u candidate jong ngi u la leh. 20 klur tang ine i area. Kane ka area Lyngkhoi baroh kawei. Lada phi kheiñ phi ïa don eh katno vote hangne? Nga tharai 3000. 3000, 4000. Kata ruh kaba bun eh. To phi ïa divide phi ïa ita i 20 klur shi khlieh mih katno? Nga ba bieit ka jingkheiñ da ngam nang batai shuh. Ne ngam nang batai shuh. Hynrei lada phi kheiñ ïa kita ki kam kiba u wanrah u Bah Deng Samlin kynmaw bha. Ka roi ka par ka dei beit ïa baroh. Phi long uba bieit ne uba stad, uba duk ne uba riewspah, hynrei u wanrah ïa kane ka roi ka par na ka bynta ka area baroh kawei, khlem da jer kyrteng, uno u nongkyrshan lane uno u bym kyrshan ïa u Bah Deng Samlin. Kane kan long ka jingkyrkhu ka sorkar hapoh ka jingïalam jong u Conrad Sangma. Ngi pyrkhat nyngkong eh na ka bynta ka roi ka par, na ka bynta ka bit ka biang, naduh sor haduh nongkyndong. Bad dei kata ruh kaba ngi buh ïa ka nongrim treikam jong ngi, naduh u 2018 haduh mynta, bad 2023 haduh u 2028, ngi kwah ban ïohi ba kan don ka jingkylla. Bad ka jingkylla ngin ïohi khamtam eh ha ki nongkyndong jong ngi. Hadien ba ngi la ai ïa kane ka roi ka par, ki lynti ki syngkien, ka umbam ka umdih, ngi kwah ruh mynta ka kynti ban pynbit ban pynbiang ïa ki jaka sumar ha kawei pa kawei ka shnong, ha kawei pa kawei ka center, khnang ba u paidbah bapli um donkam shuh ban wan shaduh sha sor Shillong lane ban leit hangtei hapoh Sohiong. Kata ka dei ka jingangnud jong ngi na ka liang jong ka party NPP. Nangta shuh shuh mynne nga dei kynduh ïa ki jong Bah Philemon. Ki ong ko Bah Duh, ka jingsngewtynnat mynta ka surok na Lyngkhoi shatei sha Nongspung la suk lyngngai ban ïaid, wat la ngim lah ban pyndep ïa ka rong, ngin sa pyndep ha kine ki bnai ki ban wan. Ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ba mynta ka Lyngkhoi ka la ïasnoh lang bad katai ka Nongspung ruh kumjuh. Te ka lei ka jingkyrkhu ïa ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ baroh kawei. Te nga ong ïa phi na kata ka daw, kane ka dei ka agenda jong ka party NPP. Bad dei kata ka nongrim ba u leader rangbah jong phi, u nongïalam ba ïeit jong phi, u Bah Deng Samlin, balei u rai ban join bad ka NPP, namar ba u ïohi ba ka agenda jong ki nongïalam jong ka NPP ka long na ka bynta ban wanrah ïa ka roi ka par hapoh ki thaiñ nongkyndong bad kumjuh hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Te ngin ïa mih nangne ryngkat bad ka jingrhem ka mynsiem.